U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi un sa ai jingkren ïa baroh ki Gram Sabha bad ki Panchayati Raj kiba don ha ka ri mynta ka sngi, ha ka sngi rakhe ïa ka National Panchayati Raj Day ha Rewa, Madhya Pradesh. Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi la poi ha Kochi hynne ka janmiet ha ka jingleit ba ar sngi sha Kerala. Modi un sa ïashim bynta ha ka road show kaban sa bud da ka jingïalang jong ki samla ha Kochi mynta ka janmiet. Myntri ka tnat ki kam bar ri u Dr. S Jaishankar u la ïakren bad ki nong India kiba sah ha Guyana hynnin ka janmiet. Ka tnat ki kam bar ri ka la ïathuh ba artylli ki liengsuiñ jong ka tnat shipai Indian Air Force C-130J ki la long kiba khreh ha ka kad liengsuiñ ha Jeddah kum shi bynta jong ka jingpynkhreh ban kit ïa ki nong India kiba don ha Sudan. Ha ka lympung ïalehkai IPL cricket mynta ka sngi ka Hyderabad kan ïakhun pyrshah ïa ka Delhi Capitals ha Rajiv Gandhi International Stadium ha Hyderabad ha ka por 7:30 janmiet.